toh akan dia puasa sisian pat prolog pat bak langsung senong jom ka ri india hibro kawai nga wan hang dia mentah nak mentah jom kan dia ka jingja ke jingyap jom ki para musim tu bakordor hapok jom kan dia ka krem doyong kabang tip borok-borok mentah ngalong batai banyak sepang kata teke kabang amut ban ong akan di kepor ya uai ministar sorkar tau dei bak selen uba ujukot ira dia uban ong perkat ASEAN sebaban keren kono mane kono ka banta perkat ASEAN lesian tekat kini kasau kasin kat kini ke jingjia ha ka baki musim ket kum ketolong kubor ngyo lum kumba lai phongot ei don ki bla yo ki bla yap no liyo sei na kini ka krem tengam pat ju iyo ni uba ASEAN lesian bon kren ei pede halo kini ka banta teng sukwa ban keli sino kija ko ba ASEAN lesian ko ba selen kum ministar fisno kum no balai phim kren ha gui benta pada fikran gui benta tang sumi tang si tingit ru i kies phila kloi lan ban ya kren mat ban pania halo kani ka benta pada balai fisngap ki kedah ko perlong fi fisngap ba phinomi ei phinom kren ei sekmat ka parthai ngangan ong tangkat ni kat kene ke jinja haba ki musim kila du ei na ka ta ka jing bela sni ki jong ki duk ki sup bopli ha kani ka krem kum bo ong manor ki thliu khnai ni ki rum pau khnai phim kren ei wa chicken tier ngam pat ju iu ni ba ASEAN lai sian teng ong kani ka pot phin da perkhat lai pho sien sau pho sien hadu ba phin da su thu nga so ban prem de kan ni ka banta na ba go balai ba phim su ban kren na mar ba ka dei hi ke jingle jong phi kum ka sarkar na dang ong high level phi so ram ka jo kum phi so ram mangi waduk wasuk ni lam la ban trei kan ni kam dei tang ki high level hi dei tang kita ki ba ha spa ki badon bor ki badon ha ka leng sensar khadar kita ki la menteri ni kam ten dala jia kum kan ni terus kata philen phiari set long kui philong kum udan ukui udan dei jo te philong kum ukui ubaju pa keleng sodong kui ki set do plang le tat an kala poi tu jaka ka baki dei ban berat itu ka pankhala kum ta usa pankhala ke ngesol orang ni por ko ki long yalam man ko ki minister philong thik kum kui pi set beros kata dau plang ye kat dong kum ba ukui ndei man kren samrai ukui pintip uset yau utdong da uplang kat hadu benda poi ku jaka ba don kam ban le pin khana ta upun hanta mut ban kiu sebenarnya ong ka khana tang dai te hiu philong kumukui phimla sa su mar kala slei hapo ka po jo phi ka pa per thei mata khublei sibor